Khasi Students Union is Janja Hills District. Hanya kesengi habakran begelat patai kubur. Kila pentip bagi nong Bangladesh kelawan kiu tu se India da kabarung da ki home pipe bat kiu najrong ki sainar sya bantap da kiten bat lentang ban laj na kejing mansau. Habakran berkinom to kubur ujian rasketri ke Khasi Students Union is Janja Hills District uba Quilnis Suchang. Ulai itu bak senggala lej banbu da kejingto sya ka Director General of Police ka kong Ida Shisha Nongrang ban kentu ya ka ban penkriya no ya ki BSF ki bebu ketem ha kasnong Sunapurdi namar keju pendik ya ka lej kawan jong ki pajba susu kila ongru ba ki BSF ki de ban syong hi kaput ban pe ya kejing wan rung tu jong ki nong Bangladesh hanrai Balai kini ki BSF pat ki wansyong hasuna pardi kabajengai kemba 10 kilometer na kaput. Nagalyang jong uni usamla ulai turu ba ka DGP kalakular ban khot jingilang bat ki bor bahakli ki sipai BSF halor kani ki jingdawa jong kaseng. Yang jong ni kum ka KSU is Janja Hills District Unit. Nyuanang ni po Shillong Press Club na jong ni bat Madam Ayan orang ni pada DGP pertama jong ka jelas ni meneng yo bakendu ka jing dapat ka isu jong ke biasa kepada hang teh po senong Sunapurdi bat hang teh ha senong dona umbulu ha kapot jong ka senong rakasara ka bab po is Janja District gajing kendu gajing ni kalong ba gajing dewahi kade ba ke sarkar kahaban perkenriya ay kita ki bisat ki padang te apo chinong Sunapurdi ketukalat ke balik sha lijri lahalin hore ingria banang ta ketuka wega ketan bisat ke padang tu National Highway 6 ke apo hasnong donaskur hakada snong dona ambulu hakaput bat ka snong tasara te swabin ai kijin seprang hendak ko abni thu kai ke balja seden pi ka jingre ba ki tuki BSF nadu kini kisnam ki balai la sandrus ne manta banagaleng jong gasnong Sunapurdi lamber ke KSU ngil da pana jing tho la bun sen chau SB jong ga district is Janja Hills chau Deputy Commissioner jongka district jongi ngili oro bani kendo wat chadu uli ba Preston Tersong Menteri Badai Pek ya ketnat kampo in jongka jela te balai ne kalang jongi kum ka seng nyawan bani kendo saya DGP jongi kalong ba imat kini ki dokumen sena ki jingtho ki jingdar ki bangla submit Caki tenat berper ca SP office ca DC berkumpul terter kumbang itu imat kini kimur long te kai ba pelong ini bangin ship ni kana senjam bandawa banbe ya gitu ki besat ki basong tu kalau kumba POI ha kini ki banai ki baladap ha kini ki sedam ki baladap lama ki lat pasai kubur di social media ka jingle tomat jong gitu ki besat ki pasong tu kalau ke ba syaplat ya ki pradok pertam ke jongi ki bayat ganti nak tu ka jaka te kuman suk perkemau hakini kisnam baladap imla syuk banyo lakat nusin ki pradok pertam jongi ki ba song syak tu tain lijeri lahalen hurai hinggaria ki ba syak penuit ki ba syak syok syabam kremdon kuno kadau Tega jingkli jongi kesu akan klimat kelong ba kumnu ki bisap ki yo bansyong ha kendau ka siap jong ki trairi traimalu ha kendau ka siap jong ki rusimat namar katu ka jaka ki baisong ka jaka jong ki rusimat ka land property jong ki rusimat ki klem yo ka jingbit na kata ka NOC na ki borsnong na kata ka jingbit NOC na ki tu ki trai jaka ki song bat ki le donbor hang tu Nagaleng jong ngasnong ingken mau harangkat ber KSU hai kini kisnam baldap la saus nam manswa ngidon ni dokumen ban pahisya kata
ngilap ajing tho ki ka sarkar kram la ai mana kene ru dah kene kindir nai ngilai kendu audisi wang ba shan ngin penmi aku adar ba ki bisap kinmi no nang tu hanre hadu menta ka he tangak tin hanre ka kang kelempat poe sei tena keleng jongi ngimla ban yoi na ban sya ba ki perdo pasam jongi ki sya tit sya bom sya pan 4 kali hamal na kasen hamal na kapor te kum kasangi hakane ka senjam ke bangilai ke kendu ya IDGP ngiyong ba ka sarkar kaban weng sundon ya kene ki bisap namar yo ase laki naik bisap kindayang teng ban shong hang tu te kai ka banja sin kasi yo kanja ka jing masau kan pois ka jing ba snosi pi adin jong tu ka jing sha pat kali ka jing sha tit sha bom mo hadu bala mong kamet jong ki perro sam jong yang tu te na kalian jingi ngila sim yak senjam ni pelong tu ka jing ki bai ba la pi yo i ngila pelong ka jing ki bai ba ngila khot ikit ki nong song ha ka ar pen rutrit nu pernah yayong April mentau senam te yaki yak rally tu hakmat lang tu ka badon ki besap rangkat bar ka jing telang ki paiba bar ki borsong te ka jing wang tu ngi ong ba ki besap ki de ban mi sendon tapi na klem jongi ni klem song thai ni klem sange kam deng ta ka daw ni wan siwan war ban ni kendu ya IDGP halo ka tu hi ka juk ka kam te mentang ni ap sakai ka ra jong ka mi na ka jing lang jong IDGP bat ki IG jong ki besap tilada kene kam poi sesi te ngap ban sim ke jinglang ban sim senjam ke batang te kai ke bami nang tang saya pai IDGP menta kasi ilong ba mana kaliang jong chen kin khot ya ka jinglang bat ki IG jong ki besap kini karan ya kene kamat bala kun kunu ki besap ki hi ban mi nang tu namar ka jaga ka bagi song ru kamri ka jaga jong ki kamri ka lan property jong ka sarkar pleng ne ka sarkar jela andre khende ka siap ka jong ki trai snong jong ki perdo pasnam jong tementa ka jinga ka mi nang tu ka long ba ki tu ki trai snong ki pede ki trai jaka jong tu ka jakang tu kimut bapli ban bu dukan ne ban sna ki jing sna yu kim yo la su namar ki bisap khlemi nang tu ki song bai hang tu te kene kum kasang ngimla ban priang ya kene ka jingle jong ki bisap la ka bentut ya kali kawan jong ki perok pasam jongi kitu kisnong ki badan kaput kum bang omane kum kasnong lejri lahaling hurai hingra bat kum tar tingi ku aru bani thui phi kawai kalong kemi mana gani kisnam mencam snam kerasa peniap khar bangladesh ante hapo donau skur kai ka bagi bisap kila syai ki bisap kila ka jingsha peniap barangshan jong salvenus dahar bang khadi uchiang dahar nom snom kyang hangte khaput jong song bangladesh kai kini ki besap kila ban ni ki trai mulu ki nong song jong kri india da ki yo ki bom bat kitet kana de kata ka jingle asap jong kini ki besap hajaka bakin pe husya pe ngore ka jingrum tu jong khar bangladesh sipo gari ka jongi ban ki pe ngor ya karung kami ya kali kawan jong ki song jongi te de ta ka daw ya kana ki isu ngimla ban su kut kumna ngimla ban su snap ngihap ban lai ai nang ni sikmat kana mo ti besar yom yo su ban song tu bat tuntut ya kali kawan jong perdo pasam jongi